Kublai jan media phi baro ki parlog ba ki prabangai ki bot pe yekini ki video nanget ba blai ani e bene sam phi ha ne gam jan me wala ku boj ma ka long ka balan ka shongin pule yek tin ke jong blai nga kwa bini let's show blai na ke jing duai ko pa ju ba neng long ku ke teng ju me wan ga mon ju me khana ba neng ku blai shi bun try me la ri ro su ma ngi me la ran kat ni me la wal na me ngi ke ne ke sni bangin yo man ni me try ha ke ne ko po sha bangin kren ye ke tin ju me try rap de ko bo ju me ngi khana bangin sung tho ye ke e ga bang pule sno pa ju ga pa ju ga khana ba problem ai ki ne ba ro nga pa ne teng ko pa ko me sim ko la ka ta ro men hakani ko po nga kwa bani sami phi yak shi pheu to likis by rupa adang in page gospel ka ko Lucas kalno ka ba khandai ka khot ka ba khat after ten gishem hangne badan we unong khayi ba kan just im umut ban le chak we ga jaka but khot ek shakri jong u ki shi pheu mut ba ula san yakini ki shi pheu by rupa ya we shakri ula ai she santalik is by rupa ya way santalik is by rupa hanre ya way ka way is by rupa une shakri ban kong la pandan kam hak ye ka ega ba ukun rat la ai ba une ba aru pandan kam ye ka ega ba try ba ai hanre une ba lai la tan na ha khande pandan kam ye ka ega ba try la ai ando conration ki ula wan pai te ula khod ya ki ba la klim yaki baro ushakri banam kong ula juba kum ne nge pet Lucas kalong ba khandai ka khot ka ba khan riu ubanam kong te ula wan uda ong ko try ka rupa jong me ka pan man shi phok pat ki rupa ye I ba unang banam kong ula pan roi ye ka e ka ba kan ra chu ula ai uba aru anang in pe kalong ka ba khan yo u ya tho ba ula ong ba ula pan roi ye arsha ka ba try chu ula ai anda la boy konrat la khadio ne shakri badan tang we ka telen ulaya kli hato mera badan kan ne e ka bangala ai une shakri ubalai ula ongba an trying an shin nu ban badan kan ye ne ka telen ka mela ai hanga ngala som hai ki bangala teb no te konrat da jing bitar ula timi ula ong me shakri ubuman in pet la Lucas kan no ka ba khandai ka khat ka ba arpun rio nga ong happy ba ha ubri ba ro undan on ai henry na utau bomdan wat ya ka ba udan on shimna na u henry ya kita ki nong shun changa ki bom shim la mon ya nga bin sin shar ha no jung ki to wallam hangne ba to bin yap ya ki hakma janga heng ya I da ne ka jini to khana to min long kita ki bri ki basta ba ka e ka bo try ai hangi ka e ka talen ka bo ai hangi pindan kam ya ki khnang ba nila basmutho bangidan yaga ei ko ba utrai konrad usam hani tia kane ko por shabangin pungpui na kwa bangi phiba bar kum ki khun jog blai tungin san go gospel jog try shabarok par thai khna baga chingwana sin jog try kan long ka ba kloi ai ba kine ko bor ba khandet jonga kan su thi da phiwe bara khube shibon